Exodus kala nong ba praga de khot ba arpa ar ka ong bat ngan pen kerpang ya ka rui cushion ha ka ba shong upat lang jonga knang ba men yo tep mamanga ngalong try hapdeng ka pertai u play ukran ng Moses perwaran man ba khilech shofaro ya ka ban kren shapang ka jing pelai no ya ki kon Israel ya ka ban lek Kenya na ka ban tau try but kam tam ya ka ban lek no shigari kan habo faro pen e la ka dono u play wai ka wai ka kamba hadin ka wai pat ka jing pela but kani ka wai ka jing pela ka ba u play lie da ka ba wangan pa ya ki skan ba bunja ya ka ri je paro ka wai ada men pen e ka dono jome ki skan gen boy haga ying sim haga ying u faro haga shakri shakor jongu ba ki jaka baro jongkari bat ublay ong raingan pan kerpang ya ke cushion haga ba shong upai ba jonga utrai bagi nom don kita ki ba bunjat ki sky kinom wan bagi nom boy hangta knang ba men yo tep ba mangangalo utrai jongka pertai utrai ha pedeng ke pertai baro ublay ko ban pentip ikini ka wei ba ufaro un yo tep bat ki nong Egypt baro kin yo tep bo ni ublay ba em u bagi kon Israel ki mani bat ki shakri ulong ublay ha pedeng ke pertai baro ulong ublay ba em ublay ba Dunbar ba ublay ba Kraw ublay wangan pen karpang kari cushion kadai shapang mingi shatay lam mingi jong kari Egypt kadon ka jaka ka ba itanatam ka ba jarngam tam jong kari Egypt ka ba saiso tam jong kari Egypt bat ka ba don ki plang bat ki jaka di ka ba bon bhagi ba singam nakabanta ka jingri jong ki khon Israel ya ka ba ublay lo ai jing shams ko ba faro par bo Joseph la jet ka ba phatam barang ni ke don ko ba nyau phongot ka ba ningkong par ke roy du ar pho lak e inda kila deben mino nang ni barang ni ka jaka ka ba phatam ki shong om tang de ke jaka ka ba phatam bo ublay lo ai ki khon Israel ha ka por ga jong faro par ka po Joseph nrei kadairu ka jaka ka ba ublay upan karpang ya lagi jong gibreo lo bayin mar ka ta ublay jong itat hadu ka nge sngi upan karpang gibreo jong ublay o haba ngabat phiru ngi pan karpang la de sho ublay nginom ya kle ke ke ba dai jong ngi berthai ya ya baru ublay ngi em nakabanta ke kertang ka jong utra ublay pan karpang ya lagi jong gibreo kidon ki nem sniu kidon ki klam kidon ki ni skan ba bunjat hagadur jong jing yap klam ga bishir kai ban bamdu ya rap karyang ban bamdu ya ki so ki pai ban bamdu ke ai ki gunja jing bam ki jing tung jing tap batru ikaban